Roy Trice. Ngai kuble inye pi baro. Ki long mi, ki long pa, ki khon samla, jong. Ham mau prem. Ka snong mau prem. Kamlong thmai shu hanga. Nado ki snam. Chijar khandai spa. Nhiều phèo san, nhiều phèo rêu ter cheneng. Kidan di por kiba nga wan lang ba di bamur ha kabayla yalam nga baro ki ying para banget ha gitu gi por. Bar kalong ke bas ngau tenat si bone. Nga labanong ba ka sor silong hi nga tip de ni bamur. Le yalam nga baro ki dong ka sor silong bat nga tip lut. Iki dong ka nadu gitu gi por. Sene si mau prem ha gitu gi por 4 don kali ka ban paho kumanta iwan be da kejat bari bamur ha ka bani ni yat ya kini gi jaka teng yat nang ne sa lumau ba da ka kejat nang ne na lum jingtep ni no nang to gi kejat ngakan mau gitu gi snam. Di nakata daw ngong bangam long ngam sngaw long Norway ya ka balang ha mau prem namar ki para benget kam tam ki long kmi long pa ki padang sa nadu kita isnam gidon gaji itu itau lem bat ki kanu ka pen kmen ka donu junga ban yo I gini ki long pa ki bala no temen kamet kumanga bat ngidang don hadum tau bleu dang kata-kata ini bangi laban pendep ya ka benta jong kejing syakri jong u hagi por baro kat bakirta ki dangsa. Ngai kuble gerpang ya ka balang hang ni ba piken mau ya nga. Ban ya wer ya nga ban khot ban don lang haga ni kejing seng rengkat bat pi. Nga ngau ben si bona haba don mano ba khot haba ngapet ya ka dairy jonga ka long thali bat nga kloy bet ban wan bat ban poi haki balang ka pen kemen ni ka donu junga hanga nga sngew ba nga yob ni kendo ki parabnget nga sngew ka de ka wai ni ki dawai jong ka jing kon jing khia tang ba yob ban ya kemen ban ya kendo ban ya khublei nga sngew ka long ka bor ka ba kraw ka ba won ra ha ban sim pikan mau ya ka Elizabeth haba ka khublei ka Mary habaka Mary ka khublei ke Elizabeth ke ai ka bajia ka wan ka bor jong blei ka bapanki ban wallam jingger khu ban mi don ga jinget ke jing khublei ti da ka jingit ye ki parab ngai kan de ka dawai jong ka jing ko jing kia hagane ka por manta ton ye pai ne ka tin jong blei na ka kitab Genesis kalonong ka ba lai pheu ar bat ngin puli ya ka dekat ka ba ar posau nganam puli gini dekat baro ndai ka ka ba ka yathu ka ne ka lenong ngan yo bini slok halor kini ki dekat ki ba don ha ga ne ka lenong ka dekat ka ba ar posau na ka lenong ka ba lai pu ar ka ba ong kum ni bat u Jacob la ino marway bat way u briu ulaya lebat u hado banda syai berngut naga nega dekat ka bengi pule ka jitu kana sapang u Jacob ulong u briu ba one year pateng now Abraham ter now Abraham how Isaac but how Jacob u Jacob u don arngut sipara badu Esau u day u bakadu u Esau day men namaru mishwa kideki twins la khasan rap yaki but nakini ki arngut ki don ki jingjia ki babon sertap ki papen pau ban yathu yani yaki ki papla bat ki long ki ba don kam hadu kata u Jacob ka jingmut jong ka kerteng ju kalong
Jacob kalong bakni ya ka waipat ka jaka lani ban sakala kerteng ha ka wai ka por bat kumba kani ka jingmut jong ka kerteng jong i ka jesisa kumta ki papule kin sem ya kata kamut ayu Jacob kapamut ka jing kni bat ka jing kliang no lane ka jing penkala yau Jacob hi ha ka jing em ka jung bat kala urlong ulakni ka jing men nau eso la da pi pule ya ka to ka jing em jongki bat la penkala kerteng ya uru bat na ka jing kala kerteng ju kalong ka jing jia ka ba plus ka de Hakane ka dekat ka bangi pule ka ya thu ingi ba hakane ka ji alunti jongki namar ka de ka ji alunti na ka wai ka jaka cha ka wai ka jaka kalong kumalaya krenhi ka ji te kular badu blenda du Abraham bakin long ke nong ya alunti ban poi saka jaka ka bau bleu latmu yaki balahir pateng hau Jacob baru Jacob ro kadai ka por baki alunti deke babon ki paiba ulayalam bat hagane ka por ka ba jia yu gane ka jing jia ka ba per bat ka ba plus ka de uyalam ya ka ying jo ki khon ki ti jo baro rengkat bat ki wei pat ki riu rang ba ki kenja temen basan laong ka tin ki jong blai ulayalam ya ki re hagane ka por laong hadin mula penrengkang iki sesiliang jong kata ka wa kamde ka wa ba akum ka Jordan kade ke kenja warit ten dah bola penrengkang ye kita sesiliang bakin jam la ino marwayu ong gane ka dekat ka bangila pule la ino marwayu mut kele khlad bak ki babon baru sa marway hamar kata ka por laong baladon ka jingale badu way ubriu hakane ka dekat laong way ubriu ulawan ban yale batu hendring is ngau tu bau day u angel sharom ladan ka dekat ka bayatu bau day u angel bakani ka jingale jo ladai pipule bat pusan bha kadai tang simit kabamudhi ki tang se khlat bat kenegi bahayeng kalade ka por bla janmet baru Jacob kalade ka por jong ka jiyothia kade ka por jong ka met utang su yothia lawan utau breu bawan banyele batu tingin ong ka ka jing pos ni ning ong ka ka ene tasab mudur himapi ka ka bajia haka jing im jong ki breu ki don ki jing alam ka jong blai ya ki breu na ka por ka baki yotia ka jia ka ka ba phla ka jing im jong ki haka por baki yotia haka jo ka met ka don ka ba phla ka jing im jong ki tangba naka wega jing jia jong we ubreu so we ubreu kam jo kam jia kum jo kata kade jing start ka jong blai ka ka bon pen pau hau breu ngasem yala de ngala juyo ka jing pen pau le se pimpat jutip ya kata haka por ka ba haus nem si da kna spa nyo polai nyo po sau ki de kita ki snem ki banga don ka jingale aka jing em haka banga sngew ya ka jing khot jong blai saka kam jong namnut ban sim along ubreu baret along ubreu badok bakardo along ubreu badu na ki baro kasim por ban yale ya kata kam de kum jokap tang simit hadu sisnam tamye mereka ko wai ka mit ka de ka mit ka bapla ka wan ka jing yo
leng ba ke jing pos new ngan ong ye ka ji itu paru kam de ha ka pot ba pet ki kmat mereka de ha ka pot ba yo thia ngan ong ye ka de ki jing pos new ha por ka ba yo thia ba kan san nga yos ngeu hakata ka jingem jonga nga phong ya ka overcoat ka bajrong na do nang nenderendang hado hakosiu ka barben bat ka bakia hado kata ka jingkhia jongka ngas ngeu kumbang ala don kamban da ya le ban pen klanye gini terpeng jonga nambakan nom ban ya nga don kam ban pen klan hamar bang adon kata gajing sngau kumta kensan ka wan gajing tengsan najrong kum batengsan kene ka laj ka subabai kum bato slaj dar hanga ka tengsan hamar ba ka tengsan kene ka overcoat ka bangapong ka hap lur hakendau kata kalong ka bamayan hadu kata hadin bakalahap kasting kata ka medyo nga kadon ka jing sngaw tanat kadon ka jing sngaw pengat jing sngaw men hado kata habang e kendit na kabayot hiya nga perkat ka kani kapelong nga ban kli ka kani kum bakali ki kun Israel ya ka mana habaka wan ban hap medrong ka kani ngaru nga kli ka kani kawan kaji syai ke musim juga balajan barosis nem pisi tom jimut ban sim ya karai ban ong hoot ya ublay kadai kaniken kajing kia ke bapilakit baro kisnem menta lapalai war da kajing tengsan kabawan ban ba hagata gambit sim ya kajing kun jimut nadu kata banong hoot yo try ban ngami se ka kam jong blay ban ngai ngo yo blay nado bangas dang ban bo yala ka kejat ha ka lenti yong try kumong ka tin jong blay ngalabo ka kti ha ka jenglor ban nom pai din ha do ban yak heroi try kata ka dei ka jingkut jimut kat badang la ka badang syak dang klan nga e ka kam jong blay bat ngam song thai tak de ka jing pla ka banga pen pau hap deng chong pi u Jacob ha ga na ka por u don ka jing le simit bat u tau breu u de u angel ha ga de khot ka basharum ha ga de khot ka bar bu pra laong u angel u laong ha u hadin bakala don ka jing sat ka bajur bat ka jile jongki la dapi puli kala long ka jek sat ka bajur hado ba uyos ngeu na kata ka jile jongu bau neu breu badeu angel kile yelam pat ngatrai teng ula kelon angel teng la kelon Jacob ngam te hadu kanu kata ka jing yelam pat kat kom kani ka jing thu ba utau angel las ngautu ba la yo Jacob kenang bun la yo Jacob ulak ta yo na kanegal bong jo laong ba ka kejat kal bong jo kala kedia ka kenjas ing jo kala kedia hakaba ula don gajing telot Henry kataru laong ba u Jacob sempelaj ya ke kti jo ka long ka jing mayan ka bakrau ka bor ka bom laban sempang kata ka bor jong Jacob baru angel ban yele walau la bendeko yu ya ke kejat siliang ru ukershani ki kti u klempelaj kata ka jile ka basirkai dengan tip kata kajing yo thia jong Jacob marwem dan manuma yo i lese ula kerdem haka ying lese kat ko no kita tu lawan ong namar don ke jing ji ha ki breu ki pos new ki pele jimut ki kenjat
ya ka mit ka ba don senda jing thia ngalamat ya kata sisin kata ngia thia rengkat ban ngabai ba lidar hasnong kadai ka por lur ki por benai me benai jon te baro sisngi ngile tre rengkat bat ngabat ibat ki bahayeng kadai ka por ka bangia ngia lur bat ngi yukti bat kata ka ji yukti ka long ba sngau tenat kata ka ji yukti bada kerdem bada sngau tenat hi kai ka bajia dala de ka por men med ban ya thia ha ka gi por padon lai ni thang da ko wei ka lenten te kata ka ni bu mit hang ne trai ki jat ni bu lenten na jrong ni dala de ban ya thia ni la pelip lenten dala ya thia mentak ha ka por siteng senya ngayos ngeo baklon gane mit bat gane lenten kram ngakendet red ngongi ba okum nom ta ani yang pos new bang yukti ngaken jat ya to mit ya sa jikan ma nga tengah modur yo Jacob hagane ga por go yele hagane ga ji yotia ju ukan jat ya ga let's say namar kate ka ji mayang ga bakraw ya kan ne ka long ka pa ban batay ka ki angel ki jong blay teng khat ki pen pau dur ya le den rei ki wan ka jinja bor ka ba mayan hadu kata kan mau pol ha ba u kelon halanti Damascus nsam la pau dur mano la pen kelon yu kram baru ha banong u ha haba wonder ka tin mo ang Saul balen mekin jat persya nga Saul usakli atrai milowe kadai ka kanjaji la kabat kraw hadu kata toyo Jacob ngenet bet kumbo ang bau new angel lapun kedia ya ka lebong jongu bat ulad ko andrei sampelat kata ka jingale jongu ka klem pelat yaw angel kelong ka jingale ka bomla ban mudur ti namar bakan sa shaino berngut new angel bawan hau bakan shaino ka pemudu briurung kendit no namar lawan gajing shai mala de ka step ban kendit tiu new angel la kendriano swabun kendria wong ka ka kerteng jome Jacob wong nga ka kerteng jong Jacob ong angel yu na do menta onam khatsu yame u Jacob an khat yame u Israel nado kato kasngi nado kato ka step laklano ka kerteng jong Jacob someday su Jacob ude u Israel kade ka jing thmo babam chuko jong blai Israel kamot ayu Israel ka bamot obriu ubalayo ka bor bat ublay kata kade ka jingmot jang ka kentin Israel ka bamot ubalayo ka bor bat ublay u angel ula ayu u ya kene ka kerteng u angel pat ha tu kat bar purau angel pat ula ong anam khatsu ka kerteng jong me u Jacob Henry u Israel nabakomusim melayo bor bat ublay bat kibriu u Jacob lapen kop yu daka bor bakan jablay daka bor jong angel jong ublay blay la pakrpang kadang itu temu jong blay ka pakrpang si sayo Jacob bat nau kami kajaj benriu Israel kajaj benriu Israel kande kajaj benriu kaban pendep ya kajutang ublay baru Abraham bat ya kane kajutang haka jingide baru Israel haga bakot ko mengitip barok lang u Israel unlong unongjaw namar ulayo kabor bat ublay bat ubriu katakan sa jelong lakit mag sa kay kanu ke bansawan kan poy kapor haga bakado ki way kiri jong ka perthe ken yalang baro
Israel unsa marway re ubreu ubala job ubala yo ka bor ban job ubreu baru belai kani galong ka bor ka bapla hadu kata ka ban sajia para bangai bi hau tra Jesu kata ka dei ka jiya lenti jong ka jingem jong ubreu ro ubreu manga mapi baro ngidei ki breu jong ka thma ngidei ki breu jong ka jiele am don weru breu balat lem don ka jiele ha ka jingem jongi ka don bon sertap la ka jong kum tahap deng jong ani ka jiele ka bangi don kamban yele kum no ngidei banlong kata ka dei ka jingkeli yangi hagare ka por hatong in long na em u Israel ngin long na em kumu Jacob ubaya kata ka bangila yo ban bat ngin bat ya ka klem pelacu hadu banda yo jingkerku kane ka long ka jihikai ka bakraw yangi langba ka jingem jong Jacob Wapostol Paul na dapi pule ha ka city ki Rome katsan ka nanong kat ka basaw ong kumne namar ki e bala tho man barim ki long ka ji kai yangi mantaru ka city sigi Rome ka yatho yangi yakata ki e ki bala tho man barim lada don kano ka jing tho man barim de ka ne ka bangi pule manta ka balong ka ji hikai yangi klem martatin apostol Paul ulamat yakani daladihi hagaji alenti jong ka jingem jongu banda ka bau shem yalade ba hakata ka ji alenti jongu shem baki jing tho baro ki barim kilong ka ji hikai yangi mentaru city segi Rome katsan kal nong kat khot ka basaw la da pipule namar ya kie baro balatho men barim la thok nang ban long ka ji kai yangi ken badaka ji ya sha badaka jing pengen jong kita ki jing tho ngendup yo ka jing kermen ngendup yo ka jing kermen kani ka bor jing ya le kabadon hau breu layatu lepa ro dau mika lada pi pule na ka kitab mika kelenong ka basan kelenong ka balai ngadong ka khot ka ba pra ka ba ongkum ne henry manga sisa dau mensim utrai ngadap ka bor sutenat bahagian ni ka kentin ji tulpa jong mika henry mga sisa dau mensim utrai ngadap kabor bat ka jing bishar bat ka jing klan ya kaban yale ya kaban yathu ya u Jacob bat ya ka jing palat jongu bat ya u Israel ya ka pop jongu kane ka theo yau breu shimet yau breu marway umikau le thulpa ya kata bandap da ka mensimu trai da ka bor kata ka de ka jim jo breu ha ka jela ha ka na ka pertei ka bengem ya ka ningin nam laban laj para bengai mga mapi baro ngide ki no yele thma kum yela rwai ga de ka jirwai bar ya ka thma ka bangi kendu man kasngi om dang mano bala ban ya rap yangi de tang mangihi da kata ka bor ka badap hangi ka boru blai kanung na pedang jong pi ki balanget ki balas ngautu ya kata ka bor ka bala dap hapi kata ka de ka ba don kam ha bangin ngautu pila dap nem kata ka bor gambong mika ka bor try ka dap hanga nga jo perkat ya gane hagajian ti jong kejingem jonga balai ngalong kumne menta mano ba ay bore nga bangan long kumne menta
habang ngapet yaki bajia, habang ngapet yaki pra chenong pra thau, habang ngapet yaki pra kena pra samla, ke bajia. Nrenga perkat ya lade bale ngalong kum ni. Don kata ka bor kaba don haga jing em kaba pelong ban job ya kata ka thma haga jing alti jong ka jing em. Ki jing pensoy ke balai peu jat. Ki jing ele ke ba bon sertap. Re aingu yo blay ba kata ka bor jong blay ka dap haga mensim. Badde kata ken ka bor ka ba penla ban long ko malong mentah. Piru prabanget lada kata ka borjong blay ka dap hagaji im jong pi pila ban yele ya ki thma ki bashirkai ki bawan hagaji im jong pi haba ka borjong blay ka dap hau briu ula ban yele ya ki thma ki bashirkai kanu ru ngan ai pi ya nuksa ka bang yo I lang bau Jesu hagapor ka bau sedang ya ka kam ka ministry ka ba ublay la pa wan long briu chagane ka pertai badde ka por ka ba lakup ya ka jing long briu u Jesu ulong ubriu pa ulong ru ublay hagapor ka ba kup ya ka jing long briu kade ka por swabun sedang ya ka jing tre jongu ya kata ka ministry ka ba ublay la pen ko bor yu ubun tre pia in tong pe yo nuksa ka bahalortam ka nuksa ka bahalortam nau Jesu ngin syembat ngin yo I ya ka por jong ka jingele jong u bat u syaitan balawan ban yele bat u kini ka jingele jong Jesu baru syaitan ka per nau Jacob kalalong bet markmat kamlong kum Jacob da ka bayo thia tip kum non yele enreu job u Jesu u yele markmat bat ka bor ka jong blay ka dap hau hadu kata-kata pule ya ka gospel jong Matius pin syam ya ka tu pila pule bon sin ka tharai lai sin lai wat ka jingel empat u syaitan baru Jesu ka long ba kraw hadu kata-kata ka banang konge namar bolu yo I bola sya jingit sau peu sngi bat sau peu met u syaitan u deg bastat bat bersian do kata-kata ula tip bau Jesu ula tangan haduk kata-kata namaru dan haga jinglong briu bansa jingit sau peu sngi sau peu met kalong ka ba de mau balong ru blay ula ban sya jingit kung briu som lele sau peu sngi sau peu met Andai syaitan lapet kleo to one how Jesu banong yu ko Jesu melong khon jong blay medan ka bor ban pelong kepu yong mau to pelong kepu yong mau kata ka de ka jing pen soy ka banang kong yo Jesu ha ka bam ha ka jing bam ula pensoy nang kong Jesu yo pensoy syaitan yo Jesu nang kong ha ka bam ha ka di ula tip ula tangan ula tip bakane ka do ka bau kup ka de ka do ka batlot bat ka do ka batangan ka bakwa ban bam ha bau pensoy yo Jesu ang to penlong pu you know mau ka ba mot anda ha bau rio I yaw neu pu bau long bau yaw nu mau bala kalak pu ba itnat ban bam unda bam handeu Jesu pediang ya kata ka jing pensoy ka banangkong pediang kane kalong ka jing dap ka bor jong blay hau pediang nget yo syaitan mangi kibreu kumno dan si bon kibri kibasa job tang ha bam kadi na ya kreni kiba bon jat tang ha bam kadi nang kong bon kibasa job pila ban mudur habagi sedang habagi longkpa nang ka balang ki sedang ya ka balang
ka jingkren ben ki briu ya ka balang namar ba I bajoy ba awal hikai ka bam gadi ka jing pensoi ka berit dan bon ki prabangai ba jongi ke badang syajop kadai tang ka berit kam dei ka bada tngan kumbat tngan ka kpo kadai tang ka jing brai jong ka dok balapen melin tang na ka bam gadi syajop bon ki ba syajop don ke jingan ba pigi prabangai hang ni pila don ka bor ka bala pendap dau blai hapi baka jingbam jingdi kamla ban job ya pi ni longki khun jong blai ni deben dap ka bor ka bong mika ban yele ya kata kathma ka bawan ban yele ha ka jingim jongi usaitan lau pensoi kano ru daga bam gadi on nam la su dalai ni long u Israel bakin jaman sem kabar ka jing pensoi jong usaitan yau Jesu kalong ban pen sngau sarong yo ban pen sngau sarong yo daga bau loong yo Jesu daga bau loong yo Jesu nganda pule kani hakat kot kebasan bat benyau laong kum ni onda kum tau syaitan lo ya lam yo u sakan nongba ka bakut bau labo yo u halor ka dong temple bat ulaong u ladame long ukun u play to penok ya lede na balatho u syaitan ru tip ya ka ktin ka jong play wong latho naba latho on hukum ye ki angel jong u hap phang jong me bat kin ra ya me hakikti ba men nam jin thot hau mau kajim ben so jong syaitan ke bas ngau de ba upen ra upen ngau sarong upen khaleu bagi don ke angel ke ban ra ban samari me peno nang ne sati lada me long kunu blai kajim ben soi ke ba hadu kata hang neng yo I ke ne kajim ben soi kabo penrung hau Jesu la dau yolat ban pen ngau sarang yo u dai rei da kabo ngau tu sisa ngadap ka boru play na marla don ka hukum na gajing to baki angel kin ra ngala da ka peno nang neru kam lele mereka dai tang bau syaitan kwa tang mun pendem kendet tok ban kongo u Jesu wang bat tenju yau try ubau belai jong me ha ka jinglong basarong bakwa sarong basngau manga basngau sarong bon kisah penjot hau syaitan ka jing sarong kale haswa jong ka jingjot ngira yo idel la ka jong khamat don bon ki briu ki jong belai ki bala mi se kam jong u anda habakila kwa ban kan tiu yalade kwa ben kentiu ya lade ban ya sekmat palat ya ka bagi long kpa kila hikai lang baga ktin ke jong blai mde de ka hikai bru jong ki da ka ktin jong blai ki klet ya kata ki breu ki haga por bakim pat kraw ai pene kendo ki snoten nat ki dang kloy ban ya kublai ban ya kedop ban ya doi andre anda bagila nang kraw kim dan porso Kim dan Porsche bat hang tu lalap ka jing sarong ka jingjot ka ap hakmat don si bon ki briu ki jong blai ki balapoi na ka jing sarong sa ka jingjot kani kalong ka bor ka ba krautam ka bangi don kam ban yale ka jingim jongi para bangi hautra Jesu ngi don kam ban em ka jingim ku bas ngaurit haduk kata-kata ban penrit yalade ban kop ya gaji long ka bas ngaurit kumbau Jesu la kop ban yo I bau syaitan somla ban pendem ya u Jesu ula job de ka bor ka jong blai ka jing pensoi ka ba khadu ula pensoi ya u Jesu da ka ba ong yo ban ai ya ka spa ya ka pau
Usaitan la ya lam ya u shaulom bajrong badla pendihu ya ka hima ka pertai barok. Badla ang u ki barok ngan sa ai hame lada me dem ban mane ya nga. Sai kedar hang ni usaitan ukwa bau Jesu un mane ya u. Kani kalong ka bor jong ka jing pensoi jong usaitan. Gapa pendrong hau Jesu, gapa pendrong hau briu, baun it ya kaspa, baun dem hagaspa, batun mani ya kaspa, batun klet yau blay. Gap jing pensoi gapa krautam yau Jesu, balada yau Jesu lawan ban pensoi kane, don sibon kibriu ki bangat hakiding pensoi ya ki hagaspa. Hagaspa kapenjat ya kibriu. Hoi ublay labo ini bangin tresitom ban penmis ban yo gabam. Hanbre la dalangat hakajing pencoy jong kajing kuaspa. Klet ya ki baro. Kajing tulpa jong mika kan poi gapor bagi briu onda ha bagi la dapspa dapau kini benyi ki baduk i bakerdu. Ladaki ot kanuru kem yos ngausu. Kia le ban pen kiu skong ya ladi ban pen krau ya kaspa. Ki not wat ban syukur. Wat ban syukur. Ya ki bahaya hasan. Ki not ban syukur ya kari ke jai ben riu. Kaspa. Kalong kanong penjabriu kabasyar kai. Para bengai bi hau tra Jesu. Komno ka boru blay ka damnem hangapi. Ka tagade ka jingkeli swaba kan kot ka de Jerusalem. Komno ka bor u blay ka la damnem hangi kong gi kon jong u ka bangi de ban dam ka bor kong Jesu. Lawan ka jing ben sayangi ka spa ka pau ka buram ka no ka do. Ni don kam ban long kita gi breu ke bala kup sisa ya ka bor ka bahapo ka men sim jongi ka bo ong mika. Ngadap da kabor ka jong u. Para bengai bihau tra Jesu. Kombau Jacob ula Job haka jingele jong u. Baru ne u briu bawan ban yele hau bat u. Kom taru ngai over ye piban ye ngah ye kom jo. Tongin yele jur. Haka ne ka thma ka bangi don haka ne ka jingem. La ki jingele ki jur kano. Habang long kita gi breu ki bala ai ti hu maun ai boringi banjop. Bat ka jingjob jungi kan long ke buram yau blay namar habaula pendem yangi. Da ka bangi job kalong ke buram yau blay bangin dan bentabat u. Hagas ngi ka bakadu jong ka jingkut jong ka jingem jongi. Do trang garku ya ga nega jingslok ha ga nega janmit. Na ka benta ka buram jong u. Amen, but amen.